Ka longkmie bym ïohi ki khmat ka Kong Mary Kyndait na Krem Myrsiang kaba hap hapoh ka Namdong C&RD Block, West Jaintia Hills District, ka la jaw ummat da ka jingkmen mynsiem haba pdiang ïa ka ïing kaba la ïarap pynshna da ki para dkhot ba don hapoh jong ka seng ki bym ïohi ki khmat, ka Blind Lead Trust, mynha ka 6 tarik u Jymmang 2023. La ïadon lang ha kane ka sngi da u MDC ka thaiñ u Bah Dawan Lyngdoh kum u kongsan ha ryngkat ka jingsakhi lang ki dkhot jong ka Blind Lead Trust, u Waheh Chnong ka Krem Myrsiang, u Bah Bhalang Dkhar, ki bahaïing hasem ka Kong Mary Kyndait bad kiwei kiwei. U Managing Director cum Co-founder jong ka Blind Lead Trust, u Jitendra Dkhar, haba kren ha kane ka sngi u la ong ba na ka liang jong ka seng, hadien ba ki la ïoh jingtip ïa ka jingjynjar kiba ka Kong Mary Kyndait ka mad haba ïadei bad ka ïing trep kaba ka shong ka sah namar ka bym don jingshngaiñ shuh, khamtam haba slap haba lyer. Kumta ki la hiar sha kane ka shnong ban tohkit ïa ka jingshisha bad la shim ruh ïa ka rai ban pynshna ïing ïa ka. Kane ka ïung da man ka ïong phi naduh mynta ka sngi. Le. Ka jai. Ïa kane ka kam ka dak kawa kwah ïa u. Ka man ka naduh mynta ka ïung kawa ïong phi ïoh phi u rieh tngen ïoh phi u shong u sah ha kane ka ïung. Ta. Organization ïong i ha kawa i da construct i kam kine ki house, long ba ki collaboration, long ba ki chnong ki thaw lane ki kat ka man ha kane te mut ïong ba ka ïung ka sem ha kane te ha kiwi kiwi bynta kam sari bhoi cha i te mut de collaborate wa ka chnong wa ki VO wa ki tu kiwi kiwi te hei le le se tu kumte te ngam bym ïoh jingtip ri te te mei te te i wan te man kwah i u ïoh lane u phah ka khubor cha ki waheh chnong lane cha ki waheh wasian ïong kane ka thaiñ kawa kam ka message wa u sñiaw bha phi u man wym hoi u ïeh phi ïa kine ki paralok ki ïong i kiwa em ha ka jingduna dkhot met kiwa kyrduh neibhah sñiawthuh i waroh u bru wa jynjar. Kiwa bit kiwa biang la jynjar ïa ki. Tang wa phi la jynjar phi la dang ïa phi u uiñ sha ti diang sha ti mon dang ïa phi u pait sha tu sha ni. Hynrei i wan kiwa em jingduna dkhot met nga ngait snek ngait skhem wa toh wa pa i jan double da man ka jingeh ka chem i. I chem i te ka jingeh kawa double heini por neibhah kiwa bit kiwa biang te la dam ki dang swe te. Ym duh ki bam, ym duh ki wan wan khih leh. Hynrei i wan lada swe ne da chait i leh. Che wan phet, che wan phar, kamon u leh, kamon u ïa, ha wam ïu rei khmat. Hynrei hon la katte leh. I wan bun hi kita ki lad kluti, bun hi kita ki rukom, kiwa i na ka liang ka organization, pyrchang i wow thoh kita ki lad kluti, wa kamon wow ïa, man wow psa, kamon wow ïa, u pynïoh kam ïoh jam lane, kamon wow ïa, man u thaw kata ka lad ka luti, ha ka jingïatoh u pynneh pynsah ïa ka khaïi ka pateng na bynta ïong i ki bru kiwa em ka jingduna dkhot met. Te nga sñiaw wa toh hynrei kane ka organization ïong i hynrei man ko dang khian. Te nalor ite man em ki jingeh ïong i kita ki circumstances ki wym ïa u leh ïa i na ka liang i hei bor u khian. Kat kam te mut hap em kam ïa ki jingkyrchan na ki paidbah lane na ki chnong ki thaw lane na kiwa pher wa pher. Te ïoh saw klam ngam ngi, ïoh saw klam. Ngi ïoh ong, ïoh ka, ngi pa ïoh ngi siat. Ha kini por ngan ïoh da dep hadien. Pa i ha ka ïung ka sem ïong ka wa chong ko kam ni wet ha ka ïung khrang trep ko jet ko pai. Te long ba ka jingïarap ïong kini ïalam khmat kini ki seng rup an ni man ïoh i da rap ïoh i te man bru long bru ïong ka man da rap. Hoi te ïung sem ïong ka. Te ni liang ïong nga kam u liang ka ïung le ïoh ïoh ong. Te Blai ka rat e wow ka khu ka doh ïa phi kam ong lini khmat. Ha ka ïung kini ki kam ki jam ki phi wa u Blai ka rat la da man te wa duna ka khot met le. Ïoh Blai em em ïoh. Dang ri dang sumar dang pynïoh ïa ka lad ka luti wa. Kamnu ka lad ka luti wa thoh ïoh ïa i jaw ïa ba dap pynbiang ïa ka ïung ka sem khamtam ïa ka khot met. Kam lane ar snem duna kam te man kam waheh chnong. Te em man u da sngewthuh haduh katnu te kum tang ha jingtoh u pai u ïoh na mynta ïong ka chnong ka thaw. Kat ka man man kat te kam wa Dang duh shisnem tang wa kreh man dang man wa dang duh wa pynbait kynsoh da jingïatoh wa kreh ïa bynta ïong wa heh wa da dep chadien. Te ka ite man kam em pu ïa pynbait kat kam man kate chini cha i wei. Ka ju por la man ni nang man chnong nongkyndong. Te ka ju sngewthuh dang duna bha chini. Te jingtoh wei te man ina liang ïong nga na liang ïong nga kam u heh chnong ïa ïoh ong. Wa kitbok kitrwiang ïa ni ka seng ka ïong phi kam khamtam wa man leh ki bru wa em ha ka jingduna. Han kate man dang ïohi man ki bru man em ka jingsngewthuh lane em da ka bor sngewthuh wa Blai da ai kyrpang ha ki wa. Han la man ki kite wa duna lane wa chna hi khmat leh. Man u Blai man da ïa luti bad da tip luti ïa ki wa ha jingïatoh wa u ïeng ki da la ki jong ki jait ki jait ki ïong ki. Ila ong kam te man chini cha kam chini cha chnong ïong i wan chnong kyndong. Wat ki bru ka biang ki kti ki jait man dang em kate ka jingrandem ki ïong ki. Ha jingïatoh wa na bynta ka ïoh ka kot ka imlang sahlang ha jingïatoh wa sngewthuh ka imlang sahlang na bynta ïong paidbah lane na bynta ïong ka ïung ka sem leh. Ha kate ka rukom man chini chnong kyndong i man i kam te. Te ha jingïatoh wa na liang ïong phi kam ka seng man i chna man ïoh man. Kate ka jingsngewthuh em wa ha phi. Bad da lai phi leh man da ïa luti phi man u pynchna u pynleh ïa jingïatoh wa ka ïung wa u reh ïa u slap u phria jingïatoh wa ki kong Mary Kyndait. Te ngan ïa ïoh nga la man ki ïoh ong man. Ite man nga ïoh u pyrkhat lane ïoh u pait ani cha khmat kam kat kam wa man. La toh i wa dang ong ba ki kam na man ki kam wa heh chnong em man ku kam ki kam sorkar lane ki kam. Pada di bo di laskor lane di apply. Te ym ïoh tip man haduh katno ïoh mo man kat kam wa man man ïoh mo man kat kam wa jingpyrkhat man u ksoh wa heh chnong haduh katte por lane katte sngi lane katte snem. Te ngan ïa nga man la toh hi wa dang ïoh hi u kreh kat kam wa man man u heh chnong man ju ïoh kylliang lei por si por. Te la dang toh hi wa ïoh man u neh ha nga nga man pan dang pyrkhat man la toh hi wa dang ïoh u ksoh lane u neh ha nga kam wa heh chnong ïoh u pyrkhat na liang ïoh nga kam wa heh chnong. Ïoh u ei leh ka message sha ki member ki wa jingïatoh wa pait lu ïoh ïa ka chnong ka thaw ha wa. Bun ki liang man ha jingïatoh u kreh kam chnong la man ha jing kat kam wa da kreh da nga kate man bun ki liang wa ym ïoh u concentrate da nga ba u heh chnong ha waroh ki kam i man bun ki nongkreh lane ki nongïapait ïa ïoh ha ki chnong ki thaw ïong i man. Man da kreh snam da bun ki nongpait ki nongïoh hapoh chnong pa thaw ïa.